Wargalah biang ini sedang no ikejing syakri ikejing yublay. Hak dengan janmiat yo dengan sengi ke bakrau bakentang ke jong blay. Aing we yublay ba ladon kat bat ngi. Lumba ki por baro jong jing ke jongi. Khamtam aku ngani ke sengi trai ke bakerpang. Environment Sunday. Bengiyo kum ke balang ban rakhi ke sengi ke bakrau bakerpang. Ke ba ngidon hak ni ke por. Pedang sengubahai ki param ngej baro ki ba yeshimenta ki yeng kesam ki shimenta ki lagi nugi jaka ni ai kublai pi ke kerteng ke tiang tam ke jong trai jong Jesus Christ syami ne seprang tengin pendam ki jong duai ablai bok pa jing bahab neng ni ai ngu yemi ko trai mi sya ingi kumni ye ban syakri yemi ablai kan ke por ke khlimat ke bamenta họจะเบลบีอิมชิมลายอกัลลัดกับมันชาครีมีหากยิงกับกันตั้งกับจมีลงกัดไปลังจมีนี่มันเป็นยอปัดกินกิลาดก็ทรายมันเนี่ยชิมลังหากจงยิงกิสมมันบาร์กิเบเป็ดเบชิมตาก็ทรายกินยอสเงาอีกยิงลำเบลกับจมีลงกัดเบลบกับปอร์กับดังสาบาร์กิดไว้หากกัดเต็งกับจงจีสูมันตาชิดกิปอมจุกรูอาเมนตรงนี้sedang dekat jingruai ke saus pa sau pulai badan ke kamrim saus pa lai puar ke jing yalam hakan ke porpan syagin pendam hak jing duai ngan puli ke no ke ni bentan ke tien ke jong play kita Genesis kalau nang benongkong katu ke ni gelik khot ke baang kum ni hak benongkong ublay ula thau ya ke beneng bat ika khando bat ke perthe ke long bakhlemdur bat basuda bat ke jingdum ke lalong halor ke khamat ke jingjeliu badu mensi mu blay udah ki halor ki badu blay ula ong tolong ke jingshai baka jingshai ke lalong bo blay ula yo i ke ta ke jingshai baka lalong ke babaha badu blay ula penyaklat ke jingshai na kata ke jingdom tiu blay ula khot ya ka sngi ya kata ke jingshai
Bat ya kata ka jingdum ula khot ka mien. Bat ka bala jan mien ka lalong. Bat ka step ru ka lalong. Kawei ka singi. Di ublay ula ong tolong ka suny beneng pedeng kita ki Bat tu ai kan pen ya khlat ya ki na ki Bat ublay ula penong ya ka suny beneng. Bola pen ya khlat ya kita ki ki bapo ka suny beneng. Na kita ki ki bahlor kata ka suny beneng. Di ka lalong. Kum takin, bat ya kata ka suny beneng, ublay ula khot ka beneng, bat ka bala jan miet ka lalong, bat ka step ka lalong, ka sengi ka baar. Ublay ula ongru, tolong bakinya lang sa kaway ka jaka, ki baki kita, ki bapo ka beneng, bat tu ai kan pau ka rengkeu, di ka lalong kum takin, di kata ka rengkeu, ublay ula khot ka kendau, bat ya kata ka jingalang ki ula khot ki duriau. Badu ublay yu ka lalong ka babha, ublay ula ongru, tolong baka kendau, kan pen mi spe, bagi juhur kin pen sep sembai, pen say sembai, bagi dieng so kin say so hala kejat. Ki badon lau sembai hapok jongki, halor ka kendau, di ka lalong kumta ken. Kumta ti ka lalong ka kendau, kala pen mi spe, bagi juhur ru, kala pen mi sembai, hala kejat. Bagi dieng so ki pensai so ala kajat ki badan lau sembai hepok jongki tiu play lo bakalong ka babha ti ka bala janmiet ka lalong baka step ka lalong ka balai ka singi ublin kurku kentien la puli bat pensnyo ka tien ka bakhoi ka jong play dong lang shu play ha ka jing duai sai sien pat ko try ngiwan pau khamat jome Hagani ka por bagani klimat jangan ek sengi ka bakrau tentang ka jome ya kam niyo ko try bin yaslok bat meshipur man sngap ikak tien ka ba ka jome ba kham tam blay bin yo sngew gin yaslok nau shakri jome ya ingo ko try lang bagani ka por ka ba menta hoy a blay bi ngila yo kumni ka ban shakri me wat pedang bun ki jingkut lat ki bang ya kendu ka jingim ka jungi andai ko try ngis sngew kemen mamilong blay ubom dan ka jingkut lat Ribu pli galat kalanti ya baro ko try ya bunyo ban syakri ban mani ya me ngidwai ko try long rekat bagani ka pohar ka barang sa gi syakri gi jing pendap gi program gi per nong simenta kini simenta ki jingruai kerpang kam tamu syakri ban ai ka khubor ka tin ka jemi temen san to yarap ablai gi ki baro ibu syakri jemi un sami ka tin ka ba ka jemi bakum ni ka sengi ka bakrau ka bakentang environment Sunday kanong ko try ka bawan ka khat ka jing snei ka jeme ngidwai ko try ka jing pensum pensle ka jing mensim ko jong mi ko try melongkat ba dua blai kentin ka ban mi ko try ban thang da ka ding bar ham yu ba kentin ka ba mi ko try kilong ki ban ai jing rap ai mensim yingi kum ki bangen ham ki em ki ni sengi ka ba menta ka ko try namar kata ya laki yeng kiram pe yeng Kristen ki jong ka balang ba jong ki weipat ki belamnya simenta hakum gani ka program ka bakum ni ablay rongkat ablay do mensim ko jeme tap da kasnam ko jeme wat sya ko try bi ki jing pang ki jing syap dieng kin wan re sya ablay ngin shani ame ngin IT hame ngin wa ka khaman ka jeme ki ki baro ablay ki long ablay ki bawan ka khat ka jing snei ka jeme mem kwa ka wei ka mensim kan jot no mem kwa ka wei ka mensim kan yo ha ka jing pang ka jing sitam re mi kwa ablay gindan na preng ka met ka bukai bakhia Mengilak ban syakri me kapuram ke jung ya syami ko try pediang ye ke jing duai ke jungi ka keteng jung jisu ngeduai amen angin ke porpan ngen ngin yo ban pen kentang ye ke jing aingu ki bab ki param ke jungi ki la yo ban lum la ke jung ki yeng kesem ba don ru ki ba yo kalat pen ai ban wan bu ki senduk ki ba pen bet ha ke yeng ke ba kentang ke jung blai tengin pendam hak jing duai ablay upo kupa jing ba peneng ni aingu pat yami ko try me penla hingi ban ai se ka kam ka jome hap deng jing ni jing kutlat jing ka jing im ka jing ko try nrim la kerkhu ko try ke yeng ke sam jing ki param ngai ke jongi ngila ko try ka ban ai se ka kam ka jome ban pen krau ke hima ka jome ko try na ki jing kerkhu la kerkhu ki kti ki jong mem la kerkhu ki yeng ke sam ka jungi bari ki kti ki baret ka jungi la ai
sekakam ko jome to kerku namar kata ya baro melayo ban ai bagi don ki bum shimla ban ai namar kan di jingji ha ki sngi ko banta re kerku ngilang baro ablai bagi ai sekakam ko jome sekano ko banta ka balangat pendon kam kan long ka pediang hun ka baroi kerhai kat kum ka jing don kam nam ta ka buram ka jome ngapan ngadwai kini baro tang jisu long nong penim ba ye jongi menta shti bom skudro amen hakne por pan nginyo ya ka jingruai kerpang bala penbej long nil penbej ye mesta molba shangdia pan ai ka jingruai kerpang habdeng jongi en por ai kublei mesta molba shangdia la yo pan wan pan ai kini ka khupor jingruai blin kut khui pi don ka lung ba ni ka jingruai ka pepin ai habdeng jongi hakne ka por ngakerpat mesta molba shangdia pan ai ni ka jingruai kerpang Jisu ong tuyai duai bani nom hab hagi jiben shoy hala kasmi yesilok bat u kata long kala jogi jingkirku what's no shifting la jing eki wan ban sho Jisu hi u ong tang ha u tuyai snow de tang ma u balong ka jumba habani duwai u gloy bansa jing duwai kalong ka ba kordor jing duwai yang ika ai kabor ladahu Jisu ai bandem unya lam jing ya lenti un long ulok hasin da e jongi kat padang yan ki por bat kisi jing tun shoy bun jai ki ker sao dom yang ni ban ya le ya ki ka eda shisha Nim la ban job la da klem nong ya da Dam ban duai ban ya silok ba Jisu Ubam jukla ha bakir pad ya u Tang la da ngidwai Dam min sim ba shisha Jisu ukwa ya ngikuna Jing duai Kalong Bakodor Jing duai Yang ika ai kabor Ladahu Jisu ni ai bandem Unya lam jing ya lenti Un long ulok hasin da e jongi Jing duai kalong ka ba kordor Jing duai yang ika ai kabor ladahu Jisu ni ai bandem unya lang jing ya lenti un long ulok hasin da e Un long ulok hasin da e jong nam ta ka buram play amen ai ku play shibune yem samal ba shang dia rangkat ki parlok klai ni ka jingruai kerpang hap deng jongi ni ka pon tu play kurkhu rangkat bat phi binang la ban shakri play lengba ki sap ki phong bo play lai happy hakni ku por pat in poino skawi ka benta hakni ka ngau yu ka khubon ka tin ka jonglei na itemsan PHS boni kum ga jing penitu itemsan PHS boni
Idi tumsan chung kebalang kenton masa, maulai kenton masa. Tingi ai kublai pi, tumsan ni kejing la kloi kejong pi. Bapin shim gani kabenta, menia samlam ya ka kubur ka ketien kejong blai. Kamtam hari ka sengi ka kerpang, ka bukum ki bangai iyo, menia shim benta. Kata kalong ka environment Sunday. Ulen ku pi tumsan, lembak kejing pen krek jong pi. Bat ki ai ki barang syania, hak jelam jong blai. Lembak ka kubur ka ketien, ka baem, ka banwan napi tumsan. Ai ngwe yu blai namar ka jing kentang jong kane ka por kordor ulami mala banyak don lang hakan ka jing ka kentang re blai ula pli ka lat pan yo sngowi ka tin ka jong leng ba ka YouTube channel ne ka online service sa ki jing kisam ka jong suaya ka bangi injal syafrang hakane ka jing syakri ka jongi hakane ka janbet dong ini pendam lang hau blai haka jing duai long balakar khu ya ka kateng ka ba khu ka jong me blai wai amadu blai hu shisha blai badap ya ka neng mar ka perthai oh yu badap da ka jing i snai apdeng ki jing ya le jong ka jing am ka jong i ku kun ra melong blai bom shimlai no yang i kadban penyo yang i gane ka sngi ka kentang sngi ka bakrawan syakri ya me pandan sipor gane ka ying ka kentang ka jong pad hoi ru ka jing long kentang ka ying kisam ka bangi ngi don ku kunrat to long ran kat lem ban ngi ku trai bai kar khui gane ka jing syakri ka jong Kiai bangin pendap ken long nang taka puram ka jong be. Hoi kan dalong ka boru yang ikut ki bangai paro. Tolong rengkat lembat gitu. Padanap deng ki jing pang ki jing sitom ki jing bomla trai bai. Kamtam ke badan ha ka jing pang COVID-19. Tau mensim ada ka bor belai ka jong me tu hier. Wai ka jing khia. Baka wai pat kasni paro kila ya kawan syakri ya me ka ying ka jong me sim ka buram sela de hi ko trai kerkhui ka balang hang ne ru ku kun rat bai tos ngawi ka jingu baro ma ya ki jing duna naba ka kateng ka jong me jisu rong pne mi pan ki ni paro menta seru ki bom ju kudro amen. Hakaban ng kong ngapan pao ka jing sngongu ya ka program committee jong ka balang hang ni lengbay Presbyterian Church jong fi pilai bid ban bensiat hanga usyakri ubarit ya ka ban ya slop ya ka ketien ka jong play hakan nga sngi ka kerpang ka environment Sunday hakabaka KGP sinat mingi Kalara kei ya kane kas environment Sunday. Nadu kas nemar hajar khatsa. Awan raru hapi ya kejing kuble. Nakabalang kabangadon. Kata nakabalang Presbyterian kenton masar. Prabangai bayi. Habalong yang manwan simbenta hakane kabalang ka jongpi. Hakane kasngi ka bakerpang. Adon ka jing sngoe pan kren syapang ka environment lane syapang ka mariang namar kalong ka pang ka bangiti bahaya ka balabun ru ki doktorit lane ki professional sa kane ka leo nrai pat ha kane ka por bad ha kane ka pateng jongi le sevin ya kubur lem bat nga Kay ka bang iyo ikalong katbanang stat katbanang kiw kayo kakat kajingjot jam kamareng ru kalanang jur na kaway kapor siya kaway pat para may habang aong kumtangan ya tuyo pi
Siapa kau ke interview? Hakabala interview yung Tim Cook. Ubadai CEO yung ka Apple Company. Lakar pati ruya Baun kren kandiat kansaj. Siapa ka jinglong ka mariang hagini kisgi. La telecast ya kani ka jing interview. Yau Tim Cook haka Al Jazeera News. Kabakat kandai tarik yung banay may kasnam arajat kat kandai. Pitip ulang kumno, lani ulang komen kumno. Siapa ka mariang ulang my generation has failed. Sngoburam ya kani ka snong. Hakisnem prapusan. Kabalaju knerlam ya kakti. Kamtama kipor. Haba ing kading haklaw. Ngamar tatin ru hadu mentah. Ngangai pinang don ya kaju ka mensim jong kajing yarap. Ngangai ru hangne. Ka kaler kadang bahu. Bat kadang kuy hadu mentah. Namar pidon has senda. Jong kalau surkar lani ka protected forest. Kamamut. Nature is still at your service. Kumbalabu ka team jong ka World Environment Day. Hakasnem arhajar katwe. Asngaw kalong ka ba shibun yanga. Kaya ka pang. Ya ka ban yo ya sam ya pi. Ya ka ka ba di mensim. Ya ka ban penskem. Kumangu pol ka shiti ka ba ka shiti jeki rom. Kapan kong kat kabakat way. Handrai para bangai bayi. Mayeng akan yang kapur, nakan yang jaga kabakan tang. Kalong kenya akan nongrim. Kumbalap tak kak tinublay. Ya kabangil aban syem. Haka kitab kajong Isaiah ripuar kat kot kaban riu kabalaong kumni. Pi kinong penkan mau jong utray. Wat syong taj. Bat ka bentakak tinublay kum ka jiya pusan. Bat ka jiya slok lang hakani ka por kalong kat kum. Ka shiti ka yung pol siya kirom. Kalnong ka ba pragat kot ka ar puar ya ka bangi ay tip ha. Iktin ki ba ong kum ni. Namar ngi tip baka jing penlong baro ka way. Kaya udlang bat kaya sukud lang hadu mentah. Para bangay bayi. Apa pai siya kini ki kentian apostol Paul. Kapau nadu kito ki porhi. Ki jong. Ladon kajing no lani kajing kata ya kamarang. Udon ya kajing snokya ka bajur. Baka mariang ka ut. Kumbau bangay yu ut. Hakajing yabe siya kajing ba kalawe. Kata kalong ban kot siya kajing tingkon. Kabakat kum kajing kot bat kajing temu belai kain. Kum ta ka mariang ru ka ut. Ban kot siya kajing bau kun ban rio. Kat kum kajing temu kajong belai hi. Ki para mangai bai. Habang ikir tiang din siya ki lai post nem ki balalay. Kata ki lai tiket ki balalay no nadu kas nem kat kandai spa kandai po. Hadu kas nem arhajar kat kandai. Kajing nang roy hakayo kakot. Hakini kisnem. Kala kiubha. Ray kalak tajur ya kamariang. Kamtam no tedem erbi naki karkana. Ban naki kaliru. Lawan kijing kelah kajing long kasuin peneng. Haka koi kakia ban haki wai ki bentaru. Lanang jur kajing jot. Baka jingdu jong kispa kamariang. Lani ki natural resources. Kata lanang iya keren. Nadu ki ding kisi. Ki dawai ki kenbat. Hadu ki merat ki mereng. Ki kenyang ki ksia. Bat hamtam nadu ka hadu kal Ya ka bagi ring mensimru. Ki sifau snem ki berang sulai. Kata na dukas nem arajar shifo, hadukas nem arajar kat kandai. Kilong ki snem ke bas niutam na baro.
Kaperthei kalanang fluid. Kijing ing ding kila jeha kaleng jong kaperthei. Kijing terkhong ba kijing slay umru. Kim bagula jujia. Kibom jujia menoru kila jeha. Ladon kajing du sudah hasitalup kaperthei. Hadu kajing yap briuru kalong ka besrokai. Don kajing bom singain kajing imu briu. Baro kas donda kajing bom singain sudah hagini kisngi. Namar katangi yoi. Don kijing yakhi hakeleng kaperthei. Ladon kajing lenyar hakelen tisnong ongka ketingga jong ublay. Kumbala tho hakat kitab kajang Isaya arpusau kat kot kebakat we. Karkana kelanang bon balanang penhe. Kumangi yoi kanuksai ki cement factory Janti Hills. Lembat kajing ti dewyong. Kajing ti mau shun bat ti mau lenru. Lajot ki klau ki betap. Lalu dom don shu. Badom don jaga ya ki sim ki do. Kimrat kimreng. Wat ki knyang ki ksiaru. Latar khong lut kamariang. Lawan kajing kerdu haki chnong ki tau. Hadu bangikan mau hagi ki snem ki badang shulai. Ngikan mau ka snem rajar kan riu. Lara lamayong. Nakabenta kajing kerdu hal ka chnong. Kilalong ki jingjia. Kiba menorom jiyo snyo hakane kari Khasi jante ba i yongi. Kijing pangru kiba harukom. Kila ban kia keng. Yau baduk ubara toy. Para banget ba i katkum ka International Union for Conservation of Nature. Yaka bangi jutip kum ka IUCN. Kama maintain yaka list. Jong ki jing thong jing tap lane ki plants. Bat kumju yaki animal kingdom. La record ko masilat laipu 100,000 sauspa jait. Lane species. La ombakin sadu jait. Lane kin extinct no nakasla pertai. Kiriu peit ngor yaka mariang hagi dikisngi ki ongkum no. Lai pawa ki ki bahakandau. Lane land-based environment. But nilai benta ki badon hapo Lane ki bangi tiap kum ki marine-based environment. Upriu lakura. Bodo le trakli hagini ki shipos nem ki barang shulai. Lane ki sidiket arajar shipo hadu arajar kat kendai. Kum tanya kani ka diket. Lakhot bakalong ka diket ka bas niutam. Bala kerteng ya ka anthroposin. Ka diket ka badai nakabenta. Ki jing trekam ki jong ubriu ki balalong palat. Ki long ki posnem. Ki baka mariang ki laban ong kaladon mentah ICU. Perkat. I pendon kam hadu laispa arpo saulitar ka Habang ipen mi tang sikilo ka kot sada. Kenya ki wei natural resources ro. Kat kum ka sorbe. Jong ki katu kat ne. Lasem bagi ladon lahir lut baro. Laifusan persen. Ni lahir nagabadon hakas nem kat kandai spa in yupo. Ki natural resources haka pertai. Kasnem mahajar arpo hadu mentah. Ni mahad ya kajing pangklam COVID-19. Kad hadu bengiladu ya kajing syakir bilayro. Kini ki baro ki jia. Dai nakadaw kajing kurau beriu ya kamarian. Ya kabawai virologist. Hakat TV News kaba santarik upnai April. Mensnemuai arajar arpo. Ula plabo ula ongkumno. We did it ourselves. An incursion to the environment. Para mangai pai kini ki la German ta. Namar bakim sunya ye ki kamu try ong ka tian ka jong blai. Lemne ye ki jing tai ki ti jong u. Katum ka kitab sam ka dong ka bar phopra kat khot ka pasan po. Menta ka perthai ke ya kren man la ka sni chapang ka climate change.
Kumno ban telakam. Kenang ba anum palat si iwa kanum palat iwa 0.1 degree centigrade kajing kluit. Nakabalong haka pre-industrial period. Kata kamu nanda dukas nem saya trasta nyo pusau ay. Laong balas ngauday ban perkat no kloy. Siapangka neka climate change. Badi kikentin ru laday ban penkelano. Naka kentin climate change ru. Laday ban penkelano syaka climate emergency. Para bangay bayin. Ladan keren lut siapang kampanyang. Kapor kamsya. Handaingan ya tu hafi. Ya ka personal experience jonga. Kabang Hashem hakaneka light God protected for us. Don kajing ya per ka bajur habaya nujur benta bakisnem. Prapusan. Mentaki deng kelanang temen. Bagi klau ki badon saudong nakal yang light God ki don syu. Namar bala pom bat bala syombreu menta. Habarung haklau. Hakitu ki por ki bala light mensyua. Ngasem ka don ya ka jinglong ka bas ngaus ka bas ngam. Don ya ka jinglong ka bas ngam. Handrai mentapat. Latar kong raw. Ki wadu it kilarangat kam kloy. Namar ka mariang kalanang kluj. Lakat tarung hidang yo kajing syakri nagini ki klau. Para bangit bayi ka mangamut ban ong kalong. Hato don mo kibas ngukya nagi balong concern. Haba pai tang syakani ka klau sorkar. Kabalong si benta yung ka mariang. Kabadon hasenda jong ajong fi. Kata kalong kajing kali yang ayo fi. Idon bok sibun basen syar ki pareng kibadon kajing yo i jingay. Kiba sumar tengkai ya ki klaulum silong. Kila sumar tengkai. Balam declare ya ki kung ki protected forest. Nakabenta ka jing baha ka sor silong. Kabahaki tu kisngi iknong song kitang don tang kamaspo jarngot. Hatu mangipan mentangi perkat. Ni konsen ay nakamta ki pateng ki ban sawan. Haka jing sisya para bangit bai. Ngi itu ublay te ulakar kuwe tin ublay ka ong ulapan long itanad yaki baro halaka ayong ru labu yaka pertay yaka donut jongki penban lakum taru briu laban syem yaka takakam kabaw bulay ulale nadu kabasdang hadu kabakut ong eklesiasis dan jingkut yaki jingkan sew jongki kamamut ni kemen tang ban yo. Kumta para bangay bayin. Haba pai menta hakal tiang ka environment. Ila don haka crisis. Badu Joe Biden u presiden kari Amerika. Haka conference on climate change. Kabala penlong haunay April mentaus nem ulong kumno. We are living in a critical decade. Kabamot, bakalaway kaban sawan, kan syong hangi mentah, kan syong hangi ka dikit kaban sawan, kata kamut nadu kasnem, hajar, puay mentah adu hajar laipo. Day nakani kadaw, bagi nong yalam kiri ka pertay, kiya perkat kiya halor ka jinghiar jong kamariang hakani ka pateng jongi. Kumta ka UNO kalabuk nang yakatim. Ecosystem restoration. Hakajing rakhe yaka World Environment Day. Hajar puwe. Kabomut nen kasngi santarik ibunajun. Kani kasnem hajar puwe. Kalong kasnem ban sedang kajik decade of ecosystem restoration. Ban kan kut hadu kasnem hajar laipo. Hapo kini si posnem. Kay UNO katmu. Ban le nagamtaban penba. Badi ka ban penne ka mariam. Dagi bon ki rukom. Nagamta ka lawe ki pateng ki ban sawan. Kane kajing trikam kumbalatmu kay UNO.
Kam day tang haka international. Ne haka national level. Handray nadu ka local level. Katakan long haki snong kitawi. Padwad haka level jong kabalang tu. Para bangit bayi. Kahit ka mga mod ban yalam jingmot nagan ka jing siap selok kalong. Kamariang kalaut. Kajing kitli ka bahak mane. Kadai ka jong ki bangit. Lem kumta. Kahit ka bangilangit bo blay ula tau ya ka pertai. Kan long ka balenay. Namar. Ngapen kan mau ngilong ki nong syong snong ki jong ublay. Hapertai. Ki baula benset. Ka jingkit li. Nakabanta ka jing bhajong kamariang. Kum ki bangit. Ngilo ibat ngutulut kay ka bala jaya kamariang hagini kisni. Kamta mentalilay. Ngili akan du haki kosil. Ngili akan du halaki kosil. Lahap sumar bat pikir nadu naying hadu habar. Lahapan perkat arsin. Lantit dawai nantit jingbam. Kanika kata jure yo baduk baratoy. Ublay te ulay pahu. Badulay airu ya ka bad kaler kamtam. Handai mentangi hapan buriadut. Nakapla lajong. Namarka jingsniu kamariang. Mentala kata salonsar. Yaki yin kisem ki jongi. Namar kata kum ki bangit. Kidai bandon ka jing snok here. Kum ki bangit kidai bandon ya ka jing snok here. Neka concern na ka banta kamariang. Kadao ka bangit ay banlong kumta. Kadai namar ngilong ki atiar ki bau blay ula penuan. Ula penuan kenang na ka banta ban pendep ya ki jing temu jong uha pertai. Kumaula tho haka tin ka jong u. Ya wei baro bala khot da ka kerteng jong a. Bari ngala penlong na ka banta ka burom jong a. Isaya so kulai kat khot ka banyo. Ya kita ken ki bala khot. Kat kum ka jing temu jong u ngu pol na ka city. Siki nong rom ka nong ka bapra kat khot ka baru ko pra. Kay ka mga mod panong ka long. Nengkong ki bangay ki de ban yo iya ka burom ublay haki jing penlong jong u. Kumau nong roisam. Haka tu ka sam ka basis pasaw kat khot ka panengkong wong kumno. Try ublay jong a. Melong ubak rawe. Melapan kuop de ka burom baga jing long burom. Tongin itu. Bau ublay udon ya ka jing temu. Habaro ki jing penlong jong u. Kata nadu ngap. Ubarit tam hadu hati ubak rautam. Kabalong nakamanta ka jing bhajong ni ki priu jong uhi. Kay kabau kwa nangi kalong. Tau bas sumari yaw ding dumbur. Un bam yaw so jong u. Kumula ong hakik tita probrep arpun yaw kat kabakat pra. Kabaar pat kalong. Ibang ekide bandon ya ka mensim ngungu yaw belay. Namar ka mariang ka babha ka bulay hangi. Nilade ban yai keli halade marwe. Nganai padayu hau trai. Namar ki jing le bhajung baro yanga. Kumon rai sam ha ka besis pa kan riu. Kat khot ka bakat way. Para bangit bayi. Wada ingin artatin. Kamariang kalong ng konge kajing kitli jong iki bangay. Jaka bau blay daw lo penbiang lot na dong syadong. Ngikan mau. Kadu la tawi obreu. Baun sensyarun bamon mentoiru na kamariang. Katkum genesis kal nong kabaneng kong kat kabar pun riu. Arpo prahadu laipo. Om tangkum tang. Mula buru ya ka bamodi obreu. Hakak pereden ya kaban tre ban sumar ya ka. Katkum genesis kat khot ka bakapsan. Kane ken ka pau shai la ka pau tengkreng. Bau bulay kerku badula bensyet ru hau buriu. Ya ka jingkitli. Ban sumar ban penbha. Ban penne ya kita kibla penlong. Kibawla penlong ha ka mariam.
Om syuta man exploit ya ka. Kumta kalakta kelai ka jing imu beriuhi mentagi sengi. Nawar katakan eka janmit. Lembaga neka jing ya selok. Kabu ki jing keli yang i baru ki bangai. Kabenengkong ka jing keli kalong. Hatu ngi judua ina kam taka jing baga mariam. Nengi sisngauhun ko makalong. Kabaar ka jing keli kalong. Katno ki badon ka jing sngaut kia. Bantung ban sumar. Uwe ne artili sarade. Haki jaka ki badang lai. Namar ka jing kit kli hi. Kadai banya rengkat lem ka jing le. Lanegi action. Bleu kentu yang i hagane ka janmit. Wan long kemukulai lane kemukhasyor. Kibom don ka jing sngotu. Sam lai fuar kat khot ka bakhandai. Bat kata kalong. Nengkong kalong bangin don. Ya ka jing sngokhia. Neka concern ya ka mariam. Ka jing penlong ublay keng. Ngan ya tu ya fi ka we ka jing ya tu kana. Mentah Philippines. La penlong ain. Bat la pas daka parlimen. Nadu ka khatsan tariku me ar hajar khat khandai. Baro ki khana school. Ki balai school lane ki balai college. Shua bakin yo graduate certificate. Kira dai ban pendet bantung. Shifau teli ki sadadi. Kabamut. Ki nong yalam ki perkhat kia. Syapang ka mariam. Ka jingba jong ka hakalawe jong ki ban sawan. Kabaar. Bangin long. Om tang ki banang ban pendon kam ya ki spa mariam. Handre ban pendon kam da ka jing sngongo. Ban pendon kam da ka jing itu ya ka buram muble ya ki jing penlong. Ban ka jing kitli ka bare ban ya. Rengkat bat kikam. Kabalang lese. Lengbaga ji seng samla. Kalaban penlong da ka project ban tungding. Hakano ka benta jo ka protected ka forest. Da ka baya trilang rengkat bat ka government. Sim ya ka kabu. Namar kalong ka decade of ecosystem restoration. Sim ya ka jing kitkli. Da ka bat tungding bat sumar la kumnu. Amdunai ka sansnem nanter. Pendon kamno kau ka sngi. Nakayot week. Manla ka snem hagane ka project. Klempep kan don ka resolve. Kaban ay jinghun hakalawe. Mat kaban long ru na kabenta ka burom bublay. Sutunat shibune. Para bangay pa i habamiki brew ki badoni ka jingkut jingbot ka baskam. Lane ya ka commitment ka baskam. Haka jingiem jongki. Kam tam na ka jingbha. Nakabanta ka jingbha ka mariam. Ania tu hapi. Latho haka Times of India. Kaba artarik jogubnai akos arajar khat khandai. Ya ka interview. Kabala penlong haka shitariku agos. Kasnem arah khat khandai. Lembadu Prince Hari. Ukseo kasim bilat. Habala kali syapang ka size ka family jong u baut mu bandon. Pitiap ulah jubab kumno. Maximum 2 children for the sake of environment. Kabamut hauba itu ubas ngau kia kumtau perkat ru badu le to wada ingin klet nama kata ublei udon gajing temu ka basyai habau penuan yang aya pila de yo breu syaka ne ka pertai kamtam yang iki bangai ki balong kinong kam jong u kumta apen kenroy yiki jing mut pas nur jong fi daga bapen ken mau kenya pi ke mau city ke ba ar so petras kal nong ga lai kat khot ka pan kong balang baga ne ka jing yeslok ai kan trei ha ka bari kumbau trai u thau yaki mensim probab kan riu kat khot ka ba ar namar kata
วันลงมันตากิมอมสุดเนียวนาบาอุตรายละเจดียพีบันยังหักมัดจงอูบันชักรีอูบันพินลงกินลงกำจงอูกุมตัวลับทะกับกิตาบอาร์กับคริกลกัลนงกับอาบคันได้กับขดกับขัดเวตัวอุบเลยอุนกระคูปัดอุนกระชานยังอีบารอฮับเด้งกิจิงยาเล่กับจิงเอ็มกิบจูร์คำตามยกินนอสกิด็อกเตอร์บัดยกิเวปันฮาลกิกัมรัมบันยาดานักจิงปังคำตามนักนักจิงปังคลำโควิด-19baka jing ya baka jing long kawe kan long ken ka donut jongi ki bangai baro ublei nakam taka purom jong u amen Gila pois ke benta ke bakut jeng syakri ke jeng yublei tu blen kurku lam ke gi baro nglayo hagan ke janmiet blen kurku ya baro ke nong shimata la pendap lagi jong ki benta hagi jing shimata na ke jing ruai ke jing duai ke jing puli ke tien ke jong blei ke jing ruai kerpang khamtam ke khubur ke baitam san la ai pedeng jongi blen kurku pitam san pinang yo ke met ke bakoi bakhia rengkat baka yeng ke sam ke jong pi pinang la ban syakri blei ba khamtam nang ai pi ke met ke bakoi bakhia pinang la ban ya don rengkat ke jong ke balang ban ya trei kam ke jong blei ke balang ba gi jaka baro ba ke yeng ke sam ro kumju kublei shibun di ngasngo pan ai kublei ru ya baro ki param ngai malayo ban shimta hala jong ki yeng ke sam haki jaka ki bapher lembah kan ke program ke balang kala penbei ai kublei ki nong shimta ru ble shimta nadu ke pasdang hadu ke bawai no hoj shimta na ko jing nong yalam jing ruai nong tem nong ai jing ruai kerpang man ai kublei ru pi kum ka zizun di ke perlok ke bi ke jengi bo juya shimta ba juya rap yengi ban ring ye kani ke video ban yo ban pen i kani ke YouTube channel ublen kur khu ye phido kublei shibut mila poin shik benta ka bawai tung ne shimta lang ke jing ruai ke ba sanspa nyo popra sanspa nyo popra ke ba khamrim ka long sanspa nyo puwei ke jing duai na ka benta kari khasi Rim baca
ada kabawai no tu ai ba ke jingai ke pada biang jong Jesus Christ pau try ke jingi ba na bom jukut ke jong blai ku pa ke jeslok ba thiang don kat ka bai lam ke jong man siem ko ai begini lai hawai blai ke long kat ban ngi i wei pi wei ke long kat ba ki bangai ya keleng satlak ka pertai menta sedeki bom jukut ro amen.